Kani kalong ka jingpen bena baka balang Christ Tabernacle Church nongpo kan pelong ye ka jinga sengalam menta ubnai nadu kitarik arpusan arpundru taring ha ka snong marngar halailan ha ka ba I pastor TG Moksha ringkat bat ki weipat ki syakri ki jong ublai kin sawan ban yalap ha ka ni ka jinga seng on duairu ya ki bapang ki basitam kindonru ki praise and worship ki ban sarwai hakane ka jinga seng yalam te kumtangi khots ngau bahaya phi baro shagane ka jinga seng yalam hakane ka sngi ka porlong jinga seng kan long haga mit thoding ba ka mit sa jan kin long ka por riu buje haga sngi ublai kan long ka por khatwi buje men stem bat san buje janmien nin ong biang seisen ba kan ni ka long ka jing khots ngau bahaya phi baro baka balang Christ Tabernacle Church nongpo kan pelong ye ka jinga sengalam ha ka snong marngar ha ka halailan ha ka ba I pastor TG Moksha ringkat bat ki weipat ki syakri ki sung ublai kin sawan ban yalam ye ka ktien ka sung ublai ha ka ni ka jinga seng on duai ru ye ki bapang ki basitom bat kum juru kin don ki praise and worship ha ka ba ki syakri ki sung ublai kin sawan ban ruai ha ka ni ka jinga seng te kum tangi khot sngo bahaya phi syagani ka jinga sengalap kaban long mentau benai haga arpusan arpundriu tarik manla ka janmien sngi thoding bat sngi sa jan haga pon riu boje bat kumjuru haga sngi ublai haga por khatwi boje men step bat san boje janmien wan ban mat jingker khu haga ni ka jinga sengalam ublai un ker khu yefi kublai shibun